Kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People West Khasi Hills mendagasngi kalalit ban IT dagajing tho hak office u executive engineer PWD Road National Highway Shillong halor ban snapan bha ya kajingking hakawa nan ba nongstan habe kran bat u president ke FKGGP West Khasi Hills district u ba Chandra Nong Dakhar ule thu ban kalyang ke executive engineer kane katanat ulakular ban shimkhia ya kane kam watla kadai katanat balapet dak NHI DCL ru an sa shimkhia habe dei bat kane kam Jami taksi yau EE jangka PWD National Highway kadai nak kadau bangdan ka jisokhia habia dei bat ka jisna jangka sarkar nak tak suruh kulen kabadai na nong stoin harchai chaigau kaba EE bakisnai to jingking kabadon hab nonba nong stoin kaba ngilai mata bakila snai tu ke jingking ka nakatu kawa nonba kaban cross na siliang kaba kasurok kaba kalakta ya kalenti jong ka jinya jong ka umar bakatu ka jaka kadai kaba man lakas nem ka ju selai ka ka ju fluat ka te raya badai bakatu na lor bakatu kasurok kala red ka lenti kala red lepa nang takilit sna situ ki payah ki bakum tu iba na seliang ro kilas nang ban kan ro dak mau sani sedien ro kilas nang ban kan ro dak mau bat ka khandau te kamut bai tu thliu ba pelai tu ko kamut kadai ka ba la ret hadu kata ban ngi iba kani ka jing snai kani ka jingking tu ka wei ka jingma kalong ba ya kayat kayeng kinong lek kinong wan kinong sung sunong kalabu ka jingma la sai la sisni namar ba katuka kan sa selai baik itu nomla ban yat buat ka bat kala pentut ya kalenti jong ka jinyat jong ka tu ka te nak kaliang jungi ni wan ban ya kendu mentah yau ii kalong ban kerpat nak kaliang jong ka departemen bahkan ya simkhia bahkan lek ban pek ban khmi ya kani bat nalor kata kalong ba ban redesign jang ya kani ka jingtrai lan ya kani ka jingtai ban penhe susu ya katu ban penmi bun ki payah lesi ban khamyar ban kan kham keluat katu kalenti ya jong katu ko bahkan nong pentut nomor balada kan pentut kani kamot kan kta ki bubun hadu lai teli ki senong untuk ki basak kta kum ka senong apar niu nong stoin ka niu nong stoin bat ka senong ti sau ki dei ki jaka ki bala sak kta ba den kaliang jong i ulah kular ba un ya simkhia ya kani ka kam bania trelang rei habidai bat kani lo yathu ba kam dei ka jingpej jong i na ka jingpej jong ka national highway rei ka dei na kam ta jong tu ka national highway ka NHI DCL ka dei ka tu ka ba pej ya kani ka jingtrei te rei na kaliang jong uru wa ajimot ban persang ban ya kendu yaki rei na kaliang jong iru ya sa persang ban ya kendu yaki rei ban na kaliang jong iru ya la simkhia ya kata kalong ba in sapek baladaki nam redesign biang ya katu wong ba sa pentip ban panyo ya kajinya trelang rei na kaliang jong i kum kaseng ni sangobon kempau ke jing kentu jur ya abi dei ban na kaliang kinong nek khamat ki minister ke badai pej ya kani ka mentah pada kasurkar bagi dia benda simkialang kenang ban like ya ka jing jia la ne ka jing babe hadin habot bat nginam kwa ba katu ka jaka bahkan kala ri Bangladesh lani kan sakala kum katu ka surok duar suai ka badon haka surok selong bypass ka bahadu mentang i ba kasurkar kam semla su la ne ka departemen kam semla su ban penbahai katu nomor ka jingtai ka bom semla biang tingi semua ban kerpat habis dei bat kani nak mentah ki bedai pej kani bakin simkhia